Presiden jong ke FKGGP sengkmeu badan di kongsit ulo ong bagi don kinong mikmat ki bam nuad ban kren i jaj ben rio haki tu ki constituency ki babun ki bakliya jaj ben rio nomar ki haban perkat ya ka jing job ha ka por election badan di ula pen pau ya ka ni ha bakren ban kilat patai ka por hadim lu ada be kendu ya CEM jong ke KHDC uba penyai sing sim ka balalong mentag sengi ha KHDC Ubak dan di ulo ong baka jingwan ni kendu ka seng ya UCM ka long hadian baka KHDC ka tumuan penklan ya ki an ha ki dor bar ban te la kami ka jingwan rung kertep ki bar jala hado ban yo ban long ki nong tep vote ha po ka jala ula pen paw ka jing song kia bah shalong ki don South League constituency ki bala bon ki we ki jai ban riu ki bala yo ban tep vote ka babo jing maru ya ka jai ban riu Haga juga por ka seng kelai keren ru ba KHDC ban penklan ya ka dor rasnong ban te la kami ka jing jelai utrak ka jing skokia ka jing kalong ba haduk mentaman ne teng ki beri berangwan tang sisi asni sitio artiau sibnai arbanai ka yo ban ru pok ka thup ka thup jong ka dika electoral mo ya ka pa kinyo atakala ban jit ki nong mikman kom bagi imentahi po iskasil sete ki don komba South Central ki constituency ke ba la ima ba yang ikum ke jait ban rio nama beliau ki abun pala te ki jait ban rio ki bayar don mata kan jit ya ki nong mikman ki jongi den ata kada hi kalau bangi sokhia bangi ngit scam lara dei sisa kata kam jing simkhia jong ka desconsel nama ki snong ki thau ki hap ka jing pet ki jong ki dengan ngit scam ba kanyada sibun yang ikum ke jait ban rio ti ta kada ong bang kalong ni long concern ba larang isyak defeat politically dia kemudian kelakut yang ini nama numdan syuk kita ki nomi kemat ke jongi ki menurut ban keren nam ta ka bahaka met jong ki perdok persna ma jongi nen ta ka bahaka met jok jait ben rio nama beliau jaki la penjob pat dak wi ki jait ben rio dia sakabar ngi ong politically lang economically larang isyak defeat haka yok ka kon kom ke jait ben rio ru kadang ke jingma dia ta kadang ngi keren bakum na kaleng kaseng naru bala seng ya kaseng hi ka simkhia habadi bakaleng kani ka jing isu tering lesen jong ka diskonsel ba per ni ka jala ka jong ki komju mentar ni ban beng ya CM ba da kalong kumum no om de ban ala shu ban isu ya tering lesen ba ki pathamai ya ki we ki jait ban riu bar nomor riu ka ni ka defeat ya kata ka spirit jong ka ni ka KCC ba komju ya ka ni ka trade by non tribal acts mo de ta ka da hi ni kentu beng ya nomor ba bun mentaki kena kasi ke jongi kiba kim kemi nanti su akam sarkan dari kidang ya dak kidang wat lat kemul ban seng ikam lo jong dari bun sien hi ngi ba kisah ban ramno ka jing temu ke jongki dai nak dau ba kini ki bri bawan nabar ki yo suk ya ka tering lasen ke jongki kemud bri ke jongi ki kena sama jongi ki demlak ban complete bat ki di kemju rung ikran sepang ka social mo ke emlang salang kombangi pej anta hamal lak snong ki thau ngi ba bun ki kena samla jongi ki la ngom haka jingsni jong utrox tinga ong ni kentu ya ka KHDC ba lingba ka bor ka jongka kan ong ki rang masno ba kisna ki an ki kanun ka papaka balak mante lakam ki kun samla ka jongi ka jingrung jingmi pathar ki wei ki brio na wei na ka wei jaka na thrai kanir ka nyarap hiru de ta ka de halo ki lightly ki norem ni wan ba ni kendu ya CM ba kunju de ki am jongka KHDC